hapdeng ki jingïakynad kiba nang jur ha ki jaka khappud. U dkhot jong ka Ri Bhoi Regional Committee u Bah Mayralborn Syiem mynta ka sngi u la pyntip ba ki dang ap mynta ïa ka tarik na ka komiti kaba na jylla Assam ban pynlong ïa ki jingïakren halor ki hynriew tylli ki jaka ba dang sah hapdeng ki jingïaknieh hapdeng kine ki ar tylli ki jylla. U Bah Syiem u la pynpaw ïa ki jingsngew khuslai jingmut halor ki jinghuri hura kiba ju jia man la ka por ha kine ki jaka, bad u la kyntu ruh ïa ki trai shnong ba kin long kiba husiar, da kaba ong ba ka jaka puta ka dei kaba kordor bad ka mat kaba ktah ïa baroh kiba ïadon bynta lang. Reiterate again, this is the point that I have stated even before in this question about the regional committee to have a meeting from both sides to resolve the border issue. This is a concern, but as I have said before also, that under the chairmanship of the Deputy Chief Minister, Bah Tynsong, Regional Committee of Ri Bhoi, we are waiting the date from counterpart as well as from the chairman to inform the committee so that we'll have a first-hand information, and this purely depend on the availability of the other regional committee of the neighboring state.